Nilayo amat ega jinghikai ka jong Blei nadu basdang jong ni ka jeseng. Bat ka ktin ka jong Blei ka bang sngew nadu ka miet ka basdang hadu ka ni ka jan miet menta ka sngi. Sngew ka labiang purai ni. Bat ka long ka jinghikai ka bakraw yang aningkong. Bat ya pi baroh kiba ka ni ka jeseng. Hendai sa kindiat tongin sngap tongin aya ka por ka jongi hakari ka por bagin yo pansha skor ye ka khubor naga ktin ka jong Blei nginum pen slam ngin poino sa ka bynta jong ka khubor ka ktin ka jong Blei ka bynta na ka ktin ka jong Blei ka ba kwa pan pensong nongrim hakani ka janmit ka ba bynta ka long na ka jingluai Salm ka jingluai ka ba proposal bat ka kwa pan pulit tang ka wei ka Dkhar bagata ka long ka Dkhar kaba shipho aku Blei nak bentai nong duai jong ka jing aingu iblon ra iki kenti nakani ka Dkhar bangas ngau ka confirm ya ka message ka butrai uka pan convey hakani ka jeseng ka ba mentang ka Salm ka ba shis ka ba proposal ka Dkhar ka ba shipho na ba shisngi haki plau jong me ka khampa ban ya ka shihajar nga kham ngau pha ban ap jingkhang haka ying u Blei jonga banya ka basong ni haga ying jan ka jing bomman nga kham sngew bha ban ap jingkhang haka ying u Blei jonga banya ka ba nga song ni haga ying jan jong ki bomman kani ka long ka ktin ka jong Blei tugin ya dawai kok pa jongi u bahabneng ushakri jong mi udan hakane ka duan hakane ka por ka menta ban perta ban penken mau ya ka ktin ka jong mi hot ka jing pen kre ka long ka jong ubriu ade ka jubab ka jong uthli kawan na mi trai kyrkhu yo pat langu jong mi ubasha skor ka ktin ka jong mi hakane ka por ka menta kyrkhu yo shakri jong mi ko trai pen sle pen kup yu ka bor bagi bynta baroh jong ka jinga sulok na ka ktin ka jong me kanam long thali bat suda ko trai la ka long hakanu ka dur kin chi subaye ngenget ka long ka jinghikai na ka bynta jong ilang baroh kiba yo sngew bat kiba don hagani ka jeseng haga kerteng ka jong Jesus Christ ngadwai bangapan ni kini baroh amen ka khubor hakani ka janmit ka bangakwa banbu lingkot ka topic lani ngala banong ka title jong kani ka sermon hakani ka janmit kalong ki nong ap jingkhang haka ying ka jong utrai dengan bu hakaktin pareng kalong doorkeepers in the house of the Lord kata kadai ka khubor lani ka title jong kani ka sermon ban penkot ya kani ka jeseng assembly ka bashispa khatsal hakani ka balang tenrong Mawsahew hakani ka por ka bamenta kendiak sabagin yo ban poi sekilai teli kibat kibangan yo ban bu lingkot bat panyalam jingmut yang baroh hakani ka jeseng sya bat ngatungin pet kendiak tang kendiak sakan hakabiadai bat ka jingluai sang kani ka kintin ki Salm lani Salm kawan na ka kintin Greek ka bakiong Salmos lani Salmoi bat ka jingmut jong kani ka kintin Salmos lani Salmoi kamot ki jingluai ringkat bat ki jingput jingtem songs accompanied by musical instruments ki jingluai ringkat bat ki jingput jingtem ka jingluai Salm ka de kawai na ka kitab ka bajrong ha ka ktin ka jong Blei na ba ka don shispa san pau tali kilenong bata pin puli ya ka kitab nadu pasdang hadu ka bakut jong ka ka kitab jingluai Salm ngi ba ki nongwai ha ka ka jingluai Salm kirwai kat kum ki jingja ki konteks lani kapor kabaki don kabaki im batagin pet hakani ka jingluai Salm
ubabun na kinong tho ya gani ka jingluai Salm udai usim David bad babut na din jogata kidon sa kiwei pat kibala ya tho lang kibala don bynta lang ha gani ka jingluai Salm kum ki jong u asap ki kun jong u Korah usim Solomon u Moses bad kidon ru kiwei pat kibangim na bantip ya ga kerteng jong ki hendoi kibala don bynta lang ha gani ka thop jong kani ka jingluai Salm bat ka Salm ka ba prapusaw ka ba ngala puli hapreng jong ki hakani ka por ka ba menda kadai ka Salm ki kun u Korah ka jingluai Salm jong ki kun u Korah kani labin puli khendia kiai kini ki Korah ki kun jong u Korah ka umur ong yepi labin puli hake kitab ka baningkong si ki Chronicle kalanong ka ba kendai ka dekot ka ba khat kendai layatu yangi bakini ki kun jong u Korah nalor ba kilong kita kinong luai choir haka temple haka go por ka jong ki hakani ka bynta Chronicle baningkong kendai khat kendai kaong ba kilong kidon ya ka kam ka jingshakri haka temple bat shu laong bagi long kinong ap jingkhang haga yin ke jong utrai ong gaktin ke jong Blei kilong kinong sumar ya ka kherdop jong ka temple haga duga por bat kilong kinong sumar ka jingkhang jong ka temple doorkeepers in the house of the Lord kinong ap jingkhang haga yin ke jong utrai akani ka jan miet ngaka ban ong yepi baroh kiba don akani ka jeseng oi ngi gim long kum ki kun jong u Korah kiba long kinong ap jing thang haka ying ka jong utrai ki ka jing shakri dan ka ta ka profession ka ba ki kun jong u Korah ki don ban ap jing khang haka ying ka jong utrai dan ka ta ka jing shakri haka temple hanai nga kwa panon ra ya kani ban pek ya kani nagaway pat kapang kabakinsa mensin wat langim long kumbalong ki kun jong u Korah ki balong ki nong ab jingkhang haga ying ka jong utrai hanai nga kwa bapin pek ya kani naga spiritual perspective naga pang kabakinsa mensin ban nga kwa ban ong ye pi haga diga janit ka bamenta ni baroh ki badon haga diga jeseng ni long ki spiritual doorkeepers in the house of the Lord. Tengin ong lang yaro yaw try. Yaro try. Kinong ap jingkhang bakin jaman sim. Haga yin ke jong utrai. Kinang bagapor ina ang penkut agapor ke biang ban ngam kwa ban simru sibun. Ya gani gapor haga ga miet ka bamenta. Tungin pek iki lai teli ki mak haga ni gapor. Kinong ap jingkhang haga yin ke jong utrai. Rabin pelet jingmut bahaya kaniga teks ke bangla puli kaniga khot ke bangla puli ha kaniga por ke bamenda kinong ap jingkhang ha ka ying ke jong utrai ke bynta ke baningkong ki yo sngew ya ka ktin ke jong Blei kinong ap jingkhang ha ka ying ke jong utrai ha ka perthai ke bakinja mensim ki yo sngew ya ka ktin ke jong Blei bat ngam atatin ruem bahaba ki kun jong u Korah ki don haka temple ki don haka jingkhang jong ka temple ki yo sngew ya ka jingpuli ya ka an ki yo sngew ya ka jingpuli ya ka hukum ki yo sngew ya ka ktin ka jong u Blei nga angu yo Blei haka ni ka jan mit bangi baroh ni don haka ni ka por ban yo sngew ya ka ktin ka jong u Blei bat ngengek pidon haka ni ka jeseng ru pikwa ban yo sngew ya ka ktin ka jong u Blei namar pitip ya kani ngatip pitip ya kani ka jing sisa ba ka ktin ka jong u Blei kan ai hangi ya ka ta ka sense of direction kan betin kan kedaulen ti yang i shanu bangi dai ban naik bat nga sngew yo Blei ngilong ki ba donbok sibun benan kam ni ta kintin donbok hakani ka por bamenta namar bangidang yo sngew ya ka ktin ka jong u Blei bat ba u Blei udang keren yang i
lamba kani ka tin ka baim ka jong kum ki nong ap jingkhang hakaying ka jong utrai ngi yo sngew ya ka tin ka jong Blei ane ka wei ka banga kwa ban bu ya kani ka jingkeli hakani ka mi bat nangi simet ngin jubat ya kani ka por ba menta hakani ka por ba menta ka long hatu ngi yo sngew shishane em ya ka tin ka jong Blei ngam kwa ban kren ka ai ka tin jong Blei la su thu ane nga kwa ban lam jingmot ya pi ban bu ari ka janmi ngi yo sngew ne em ya ka tin ka jong Blei kumno mangi ki prab ngai ki badon hakani ka jeseng ni long kinong ap jingkhang hakaying ka jong utra ni don haka jeseng man kapor ni don haka jeseng district man kapor ni don haka jeseng circle man kapor ni don haka jeseng haki balang shnong jongi man kapor nga kwa ban ong ni ka wei ka jingkeli ni yo sngew nem ya ka tin ka jong Blei desi pila ban keli nga balai nga bu ya kata ka jingkeli man nga kwa ban ong ya pi ya ka jam ni ladangi ong bang yo sngew ya ka tin ka jong Blei ni ladai ban im thik langim ong thik ru ni ladai ban la ban im kat kum ka jinghikai jong ka tin ka jong Blei andai nga ong ngi yo sngew ngim yo sngew mo ong namar bangi klem pentre kam ya ka tin ka jong Blei so benut ban ni na ka jeseng assembly tang ban long kinong sngew ya ka tin ka jong Blei henry ka tin ka jong Blei ka klem gyo jaka ban ni klem pentre kam ru ya ka ha ka jing im ka jongi ka ba man na ka singi na ka da yo sngew ki jing klumar ni yo sngew tang ki jing haka im lang ka salang haka perthai ka bangi im manta ni yo sngew tang ki jing sngew sudah ngili yo sngew ka jing wai mane kumno ka jing sngew jong drugs kumno ka jing sngew jong ka kia kumno ka jing sngew kiba bonjat kiba ngimna sho ban jer ka teng nakani ka pak pulpit hakani ka por ka pamenta shibun ki jing sngew bakani ka jing sngew ka don ndei shabar jong ka temple hapdeng ha kerdop jong ka temple ilong ki kristan ni yo sngew ye ka tin ka jong Blei henry nga ong ni klem yo sngew namar ba ka tin ka jong Blei ka klem yo ban pen kala ban trekam haka jing im jongi ka ba man na kasni nagram yo sngew ka corruption ni yo sngew tang ki jing sngew suda ni yo sngew tang ki kam ki ba sharkai suda ngim long kum bolong ki khun jong ukora ki ba ong na ba shisni haki phlau jong me ka kambha banya kisi haja ki sngew tu ya ka value ki sngew tu ya ka dor jong ka tin ka jong Blei bat nga mata tin ay ruem baki im kumba ki yo sngew prabangit pa i jong a hautwai habang akran ya ka bynta hagaway na ka devotion ka jong a kinikilap si try open kan mau ya na nakakipap Ezekiel kalanong kabalay pulay kadukot kabalay po but hakani ka bynta utray uong yung Ezekiel son of man ku kun ubriw ki kun jong ki briw jong mi ki akran siya pang jong mi hajan ki kinro but haki jingkhang ka yin but ki akran parlok uway halaw para ki yaong ali nga kirpat ya pi to sngew ya kaktin ayu kabami no na utray di kiawan hami kumba wan ki patba bat kia shong akhmat jomi kumba shong ru kumba shong ki patba jonga bat ki sa skoru ya kiktin jomi henry kimle satya yeki ani kaba sngew sharkai hagapor jong prophet nong yato lupa Ezekiel kaba kham sngew shetieng kaba kham sngew sharkai shu ong kaktin ka jong Blei namar da ka shentur jongki kipin i shibun ka jing i henry ka do no jongki kaya be ye ka jing mentoy jongki dia kmi melong haki kum ka jing wai bathyang jong ubadon ka rendang basngau bha bat ubanang bha ban tem jing tem namar ki skor ki sha skor ya ka ktin jong me henry kimle
iaki. Ong Blei yau Ezekiel, son of man. Oh, ukun ubriu. Kitu ki briu jong mi. Kiong yang ini sngap ayu ong new prophet. Yang ini sngap ayu utrai ong lemba jong u. Yang i ong kaktien ke jong Blei. Kia keren parlok uwei ya uwei. Kia ong ali nga kerpa. Tongin sngew ya kaktien. Ayu kabami no nakasentor ke jong utrai. And they ong Blei yau Ezekiel. Kim le kiyo sngew tangba kim le satya iaki. Bat ka bakham sngew sherkhei kalong ka dono jongki ka be ya ka jingmen toy jongki ki. Ani ngaso syaptin rangi iwan sini ke jeseng pan yo sngew ya ka tien ka jong Blei tang na ka bynta ka jingbit jongi hi bat ngim sngew kwa bat sngap iki khubor ki ba than na bang isko kan ese kan penwit ingi ni priang tang ki bang islo tanat ki ba so dei ki ba jam ha ka jingim ka jongi le ka daw apostol Paul wong ha ki shiti ba sha Timothy kal nang ba saw kad khot ka balai ha ki smi ki ba khaddo ki briu ki don ya ki skor ki badat skor ki badat kamot ki ba kwa bet banyo snow tang ke ka ba maki ki so tanat kaba ka dono jongki ka sngew bha kia kran ya ka jing iet ka jong Blei kia kran ya ka jia dei para banget Henry kata ka ktin ka jong Blei kio sngew na silyang kami no na silyang kempentrai kam ya ki don ya ki skor ki badat ki kam sotanat bancha skor ya ka jinghikai jongki weipat ki bam hikai ya ka gospel ki bon ra ki jinghikai ka babakla nama ki sngew ya ha ya kata pan ya ka sngap bat ban le ya ka ktin ka jong Blei tongin mi na ka jeseng assembly na don na preng jongi ki ba don ni ki skor ki badai ki bam kwa pan sngap shu ka ktin jong Blei bat rangi sngap ru kwa tang bang yo sngew ya ka ba sngew dei be tang ya ladi ka ba jam don ki briu kim kwa pan sngap ktin jong Blei ki kwa be healing jingpen khia dong ktin jong Blei kata kam da sodon kam than ngadon kam ya ga jingpen khia healing ngaka banong ipi healing kalong secondary ngatrai ki bapli theology ba khoi ki so thu ya kata hene ka primary ka bakhmat ka bo Blei ukwa yang i kalong bangin yo ya ga jingpenem salvation ong lang bat nga ya ro yo try salvation kan sawan ka healing bat kiwei ngala puri ka kot ka bayadei bat ka jinghikai song tan rai jong ka balang ka jong Blei ngamong baka balang jong Blei ka ngingat ya ka healing ka jingpen khia Henry ka ktin jong Blei ka jingpen em ka long ka badon kam don ki be kim kwa pan snap salvation jingpen em nama ki kwa healing bane yu na ka bynta ka jing sngew bha ka dono jongki ngasotriam lagi long kumta hagri ki sngi jogi bynta ki nong ap jingkhang haga yeng ka jong utrai ki yo sngew ya ka ktir ka jong Blei ka baar ka bangin pek akali ka jam miet kalong ki nong ap jingkhang haga yeng jong utrai ki yo sngew ya ka jing don ringkat ka jong Blei doorkeepers in the house of the Lord experience the presence of God kata kadai ka bynta ka baar ka bangin pet hagari ka por ka bamenta kani ka kintin presence ka jingdon ringkat rangasim na ka kintin Hebrew kiong tamim ngatrai na nung bakla hangni kidon ki batipay ka Hebrew tamim ka jingmut jong kani ka kintin tamim kamot ka durkmat Henry kani ka kintin ka kitshu kat shu ki jingmut jongka ka thau ya kata ka jingyadei ka bahajan jongi bat utrai bat kata ka jingyasham ka basimet jongi bat utrai dengan bu kaktin parang sa inga a close and personal encounter with the Lord ka jingyadei ka bahajan bat kata ka jingyasham jongi simet daladi bat utrai ki kamatatin ngalabanong hakani ka jeseng ang pet yang dikatin ka jong Blei ki kun jong ukora
Mdei tang ba kio sngew ya ka ktin ka jong Blei. Ki don ya kani ka jing dei ka bajan bat uni Blei jong ki. Bat mdei tang kata ki experience ki mat dala diru ya kata ka presence ya kata ka jingdom ringkat ka jong Blei ha ka jingim ka jong ki. Ngakwa banong ipi baroh ki prab ngai kulan ni ke jeseng. Lada utrai jongi umdon ringkat bat ngi. Ngin nang machu ye ki babha ha ka jingim ka jongi. Bat ban mat ye ka jingdom ringkat ka jong Blei ha ka jingim ka jongi. Kadai tang lada ni don kani ka jingya dai ka bajan bat kata ka jingya syam ka bashimet jongi bat utrai personal encounter with the Lord. Ki khun jong ukora kila pan ruai ha ka temple kilong kinong ab jingkhang ha ka ying ka jong utrai ki namar ba ki don ya kata ka jingya dai ka bajan bat utrai Shisgi haki pelau jong be ka kambha banya ki si hajar ki sngew ya kata ka presence ka jong Blei apa ki don ka temple ki sngew ya kata ka closeness ka jinga jan ka jong ki ban utrai banga kwa bandong pi baroh ki baroh ni ka jeseng tongin persang ha ka jingim ka jongi bandon ya ka bakum kata ka por ban utrai ha ka jingim ka jongi buon sin ni kwa tang bau Blei undon ringkat bat ngi hendai ngim ju kwa pan bangi ngenai ka por baru trai ni le buon kam sharum bat saneng ketop ya naru pastor baktan nak ke jeseng ni le mare ye ga kam ka jong utrai ha ka ministry ka jing secretary ka bau trai ubu yangi ni le buon kam ha ka choir ni le buon kam ha ki kam yeng ki kam sem kalong ka badai ban ne kita baroh Emrai ngi klep bantai ya ka jingya dei ka jongi bat utrai. Ngila shuya dwai kirki men step, ngila shuya dwai kirki men miet, ngila shuya pek kirki ya ka ktin ka jong Blei. Bat ngim don shu ya kata ka closeness ka jingya jan ka jongi bat utrai. Klamata tin ki khun jong ukora ki ma ya ka experience ya kata ka jingdom ringkat ka jong Blei. Ha ka jingim ka jongki ki don ya kata ka jingye dei ka bajan ka jongki ba utrai prab nge kani ka kintin ga kwa ban elaborate kindiat kani ka bynta ka jingdom ningkat ka jong Blei kam dei tang ki jeseng kam dei tang ki por jong ka jing suk ka bangi kan ha ka jingim ka jongi lami tang ha ki por ki ba kmen ha ka jingim ka jongi kani ka kintin presence ka jingdom ningkat ka jong Blei ka thoru ya kata ka jingdom ringkat ka jong Blei ha khamtam ha ki por ka ba manga pat mapi ngi kendu ya ki jing tenju ha ka jinget ka jongi ya ka jinget ka jongi ka bandong ya pi yim ha ka ni ka ri India jongi menta pek ha ka jinglong jingman jo ka parthai baroh ka wei pek suatang ha ka ri India jongi ngi ki jing kala kawai hadin kawai pan ki an kelas dang banwan kawai hadin kawai pan sipun ki jing kelas dang banwan hakari kabai ka jongi oh nilong lat lut ban syakri ya utrai nama ba ka constitution jokori India ru ka ong ya kata ka keren ya kata ni dei ka secular country kari ka bangilong lat lut ban syakri ya Blei hanengan ong ya pi ki an kelas dang banwan menta kin nang te yangi hak ngim te lanu kin sa te snon yangi bangin nyo banyak lapshu ya ka gospel ka jong utrai Jesu nalor ngidang yi dang kindiat por kumnu belapen kelaan ya ka CAB ya ka CAA lapas ya ka ri ka ak lapas ya bil ka kalong lang ka ak bangai hak ka jing pek jonga hak ka ri India jongi hak ka jing lam jongi ka sarkar ka pamenta ngam kwa ban pentin ya pi hanai tang mapin long aware ya gidi jingja ya ski jungi menta ka sorka ka pin khe menta banon ra sa ke NRC hadin jo ke NRC ka sorka ka bot banon ra sa ka wei pat ka bill bagata ki ong ka UCC uniform civil code lanu kani ka trekam lanu ngin kanwan ra ngim pat tip tang ba ka jing pen khe kalaya shakmat
banwan ra yakni ka uniform civil code mengakwa bandong tang supentrai kam yakni ka bill kan saklalong ka ak hangta kawai ka ban kta kanlong ningkong ya ka culture ka custom ka jongi ka dustur ka riti ka rukom jong im jongi ki minority mangiki kasi mangiki kestan ngiri ki minority hakani ka ri India kan sakta ningkong yangi ki minority banganong ifi ultimately ka bakhadu ka bangapet kalong kan sakta wat ya ka jinget ya ka niam ka jongi hagapor balapas ya ka uniform civil code ha Babylon hagapor ka jong u Daniel ngiyo i kalong thik kum kani ka bill ngap ngangu u Blei ba open kan ma u yalam jimbut yanga penban sa ka kitab ka jong u Daniel hagapor ka jong u Daniel dapin puli bha ya ka tu ka bynta kumno hashwa on bread ya u Daniel hakram joki sing ong ka tin ka jong u Blei ki deputy ki nong sensar kita ki rangba baroh hagapor ong ka tin ka jong Blei kilai kendu lang ban hakata ka ji kendu lang ka jong ki kalong ban pas ya ka bill bakata ka bill kalong ba ombet menuru ban khat ka pat ya ka wei pat ka kerteng lak dei jong ki nong Babylon tongan puli khindiat ya ka bynta hakani ka por ko mendang sngap khindiat ya ka bynta ka banga skwa tangba pinlong awe on dokumta kini ki rangba bat ki link score kini wan lang shows im bat kila ong kumni hau ko Darius im to em halakarta ki rangba baroh jong ke hima ki deputy bat ki link score ki menteri bat ki nong sensar dai perkhat lang ban bu ya ka hukum im bat ban pelong ya ka adong ka baskem ba unu ban kerpat jingkerpat ha unu Blei lani ubriu hapreng life house ngi lak nami ko im on break no yauta syakrem kising kani kadang dai tangka bill hari kapor ki wan ra ya kata ka bill bat hak house im Darius ubrong im hari kapor kenang ba mau un ay ka approval bansan ya kata ka bill ngin pet hari ka bynta namal kata ang im haba kinara kiong syu kat bakom ka hukum ki mit bat ki parsa menta ko im to pen scam ki wan house im ki ong pen scam ya kani ka bill penlong ak no ya kani ka bill pen scam ya kani ka adong soy ya kani ka jingtho bat on pen kala syu ya ka kat bakom ka hukum ki mit bat ki parsa ka bomju kala balong bos im Darius ula soy ula pas ya kata ka bill bat kata ka bill kala kalalong ka ak ula soy ya ka jingtho bat kata ka adong bai ka khat pasipau ti habau Daniel ulatip balasoy ya kata ka jingtho habau Daniel ulatip balapas ya kata ka bill bat kala kalalong ka ak ong gaktin ka jong Blei new breu jong Blei wat ada udan ha ka wei pat kari hari nong wei ula jule komba jule hi ula dem kho sil lais gen shisngi ula duai ula ayu hakmat u Blei jong u komba jule menshua hi ja ayu hadien jogata habalatip ya gani ka jingle ka jong u Daniel la kem ye u bat la bread ye u hakrem jong kising ane ka message ka bakwa bandang ye pi hakani ka por ka pamenta kalong wat ladala bread ya u Daniel hakrem jong kising u Daniel umat ya u Blei ndai tang hakapor ka ba pat cha bread akrem jong kising umat ya u Blei wat hakapor ka ba udon hakrem jong kising ngakwa bandang ye pi ni ka janmiet ka pamenta lawan kapor ka ba ka bante ban perkhing yangi nganong ye pi ngin namat yo Blei tang ha ka por ka ba sok ngin mat yo Blei hapdeng kapor ka ba perkhing kapor ka ba tam ha ka jingin ka jongi kata ka bangamut banwan ra ya ka khubor ha ka ni ka janmit ka pamenta ngim dei ban sekti ya ka ni ngim dei ban sekti ya ka tai hene nga kwa pan ong yepi ngidan kamban don ye ka jia dei ka bajan bat utrai laki jingtin jo ki ba meding ki wan komba u Daniel u ye kendo ha Babylon ngiru anda ka poi ka por ka bokom kata nganong yepi ka basmotanat kalong ngin
experience yau ni Blei ha ka jing im ka jong hi ngin ma ya ka jing dom ringkat ka jong Blei ha ka jing im ka jong hi hende la dang ngim don ya ka jing dei ka bajan ban utrai le si kan dei ka por ka ba e than yang i ki banget hau Jesus Christ pra banget bi jong ang o ya ka ni bangin small thu komno ban prepare la di pat ya ka perthai manta kiri ki basinsar pat ba demokrasi ka kulumar not manta ka em ha ka perthai baroh ka wai bat ka Amerika ru kadang ka jing kulumar ha ki ski ki ba manta pat mapi hak demokrasi ka jing star pat ba ande tang India haki wei pat ki benta bat ka pen ken mau lu yanga ya ga ba upol chi ki thasalani wang an sawan uta uban le Blei yeladi unsa shong haka temple unsa le Blei yeladi hangta kan long atat ka jingwan ka jingkut bat ka jingwan ka ba asin ka jamutrai prabnge doan ka por ka kum kata haka jingem ka jongi ngin mat ya ka present ka jong Blei ya ka jingdom dingkat ka jamutrai ngidan kam man prepare ngidan kam long away kini ke baroh pet ya kani naka bynta naka perspektif ka ban jong ka jingwan ka ba asin ka jong utrai pet ya kani naka ta ka phang barobor but relate ya kani le si utrai don ka khubor ya ka jingem ka jong pi ki nong ki door keepers ki nong up jingkhang haka yeng ka jong utrai ki ma ya ka jingdom ringkat ka jong Blei mga ko bandang ya pi ladang idon kan ka jing dei ka bajan jong i bat utrai ngini i ya ka bakrau ha ka jing im ka jong i karan ka wei ka illustration berkata ka illustration ka ong how big is our God katnu kata ka jing krau jong Blei ka jing he jong Blei ong dei tai kan tien kata ka jing kali jong wei u khna u barit wang yu pa jong u wang papa ya thu yanga hadu katnu ka jing krau ka jing he jong Blei jong i u pa u pe yu khur badang rit ban batai ya kata ka long ka ba e ade welam yu shabar bagade atat ha ka por bagane ka aeroplane kadang ya sajrong ba rang ya ka aeroplane wang i to khun pet khun pi ayu shatai to khun wang ngai i ka aeroplane wang pat ka he ne ka rit wang ani papa ka aeroplane ka barit bha nama na pila pet bha anak ni ka aeroplane ka kiu kham she jong pinami i ka size jong ka ba he pin i ya ka aeroplane ka barit bha wang ka rit bha papa wang to kan abyang yang nyelek lang bat nga manta shawai pat uyalam yu sha airport anda poi ha airport wang to pa yau khun jong u wang pet menta hang tai pat me yu i ya ka ai wang ai i ka aeroplane ka rit ne ka he wang ani huge ani ka ba he bha papa plane ka aeroplane baru tau pa wang kani ken khun mekli yang amne katnu ka jing he ka jong Blei ka jing he ka jong Blei ka shom ha ka jing dei ka jong i badu larangim dom ji dei ei bat utrai ngini i yo Blei ubaret ba ka jing im ka jong i hendai dang i dom kani ka ji dei ka bajan bat kata ka personal encounter ka ji shem jong i shimet bat utrai ngin yo i yo ni Blei ba ulong Blei ubakrau ha ka jing im ka jong i ya ro yo utrai la pi kwa bani i ba Blei ulong ubakrau ha ka jing im ka jong pi pidan kam ban tei la die ha ka ni ka personal relationship bat uni Jesus pidan kam ban don ka por ba uni Blei pin i ki kamba ka jing im jong pi pin i ka jing krau ka jong u ka jing im ka jong pi hendai la pin don ka ni ka jing dei jong pi bat utrai pin i yo Blei ubam la e em ban le pin i man yo Blei ubarit ubam la tang ban le e em ya ka jing im ka jong pi kanong tek kom balong niu khna habu pet ya ka aeroplane shab ka her i ka barit bha nama kadam jingai prab ngai bi e jonga hau try Jesus la bi snap ke sermon jonga mang ka por kini ka sermon ka ba ngaso tenat palat ngaso bang palat nama ngai experience dala dia wat ada kidon ki por ki bana ngamla ban long kum taru ha ka jing im ka jing trot ka jonga ki nong ap jing khang
haga yeng ka jong utrai ki mat ye ka jing don ringkat ka jong Blei ka bynta ka balai bat ka bakhat du kalong ki nong ap jingkhang haga yeng ka jong utrai ki yo sngew ani ki sngew ya ka bor ka jong Blei ki nong ap jingkhang haga yeng ka jong utrai ki yo sngew ya ka bor ka jong Blei. Doorkeepers in the house of the Lord feel the power of God. Ndai tang ba ki yo sngew ka ktien ka jong Blei, ndai tang ba ki don hajan bat uni Blei ki mat ki exke ya ka presence ka jong Blei. Hendrei ki yo sngew lani ya ka bor ka jong Blei. Ki khun jong ukora klamata tin ki yo sngew ki feel daladi ya ka bor ka jong Blei. Nakaraw kila ban shong ka yeng ka jong utrai man ka bor kila ban wai ka kwaya ka temple ki don ha ka jing shakri namar ki yo sngew ki mat ka bor ka jong Blei feel the power of God ha ka jing im ka jong ki ngakwa ban batai ngamte pisu thu kum no dong ni kentin ka bor lange pasang ban batai ka ni kentin ka bor power let's say dan shibun kirkam jing batai shibun ke jing batai ya ka ni ka kentin bor hanai ka ni ka kentin bor ka bangamut ban lam jing mut ya pi hang ni ka dai ka ni kanu ka bamangi ki briu ngimla Blei jongi ulong ubala yaro yo trai kanu ka bamangi ki briu ngimla Blei jongi ulong ubala kata ka ni ka jingmut jong ka ni ka kinting ora ni ka bor ka jong Blei power of God kasam ka basis pakhat san ka khot ka balai ka ong kum ni Hendrei Blei jongi udon happening ngimla ni ki briu ngimla Hendrei Blei jongi udon happening ule ya ke baroh katba umon nama udon kabor Jeremia lai puar kat nyok ong atrai Blei hakmi melatau ya ka beneng bat ya ka kendo daga bor ba ka jongme bat daga ksanti balakner jongme omdon bomla bat me bat hai kentin omdon bomla bat me kata ka dei ka jingmut jong ka ne ka kentin ka bor ka jong Blei the power of God Jisu ong ni ki senram bat ki briu kani kalong ka bamla Hendrei bat Blei baroh kalong ka bala ngakwa ban ong ngi baroh ki badon hakani ka jeseng ngi don kamru ban mat ye ka bor ka jong Blei ha ka jingim ka jongi ngakwa ban ong ye pi la don da pleng jong pi ki badon hakani ka jeseng pi wan hakani ka jeseng ringkat bat ka jing pat ka dhonut pidon hakani ka jeseng ringkat bat ki jing keli ki babun ki ba phemdon juba ha ka jingim ka jong pi wan hakani ka jeseng ringkat bat kata ka jing sngew khia ko pi sngew amdon chu manu balak ban pelat ya kata ka jingkit ka ba khia ka jong pi wan hakani ka jeseng ringkat bat kata ka jing pang ko pi sngew amdon manu balak chu ban pen khia ya ka jing pang ka jong pi nga ong ya pi hakani ka jeseng utrai jong i udon ka bor tengin ong lang ya ro ya utrai sa sisin utrai jong i udon ka bor ban pin khia ya ka jing pang ka download ka jong pi ban snapat ya ka download ka balapat ka jong pi ban pin khia ya kata ka ban hil ya kata ka jing e ka pi kendu ha ka jing em ka jong pi there is power ka ga bor ha ka snam ha ka kerteng ka jong Jisu kinong ap jingkhang ha ka ying ka jong utrai naga phang ka baken jaman sem ong biang epi ngima ye ga bor ka jong Blei briu omla ban ma iki pop jonga iki pop jong pi
Hendai Blei udan khubor ban maaf, power to forgive. Khubor ban maaf. Ubriu omla ban rapat ya undang pop hakati ya dai ke bajan jong ubat ukpa. Hendai Blei daladihi udan kata khubor ban rapat ban reconcile pat ban penyesuk pat ya kaji ya dai ke jong ubriu. Bat Blei dan khubor bat utrai Jisu. Pra bangit bi jonga how try Jisu mangi baroh kiba don hakani ke jeseng ngaku abandong ye pi tongin mat yang ni Blei ndai tang ba udon ring khat bat ngi hendai shu ye khubor ka jang u haka jingim ka jongi mane den wi long kmi ang pra bangit para pastor dwailam yanga ke jing e kiba bun ukun janga u yat ka bo mon haka jingim ka jang u ngong ye ikong tra kong ngin ye dwai namar ngi don Blei ubala an ben kala ye ka jing im jong khun jong pi. There is power in the blood of the lamb. Kan khubor hagas nam ka jong khun lang brot jong utrai ki nong ap jing khang haga ying ka jong utrai ka ba kham so tanat sho ki ma ye khubor ka jong Blei ngadwai ha ka jeseng ngin mi na ka jeseng ngin ma ye khubor ka jong Blei hakani ka arpu tarik jong benai Disember hagapor ka banga ap ye ipa hapo civil hospital hableng ka jingkin ja jong ka hospital namag ring potrang undon nang pang duna ba kin nang pang ngarang yo panyakren bat ipa hadu kalai baji min step bat mai idang duai ngaru kadang yo bukti ye i kindia swa bangan yo bandres sila dia dagwa ka perkhat kumta hendai hakata ka jing hadien ka lai baji kumnur nga yo thia penbam ni la dia anang kendit nang ta ngapet ye ka baji ka mobile ka jonga ngai i galan sau fulai minit nga so pher ka ta kamera kumnur hakata ka puar nga khi nang ta ngapet ye ipa ngaran marwei ipa em don shu ngam mang shu bande kumnu hakabakum kata kapor marwe ngadon ngami shabar na ka kamera ban pet ki khanta lalut kini ki weipat ki kamera jong ka hospital hapo deluxe room hapo civil hospital ngamare segi jaka badan ki nos ngakerdu e ga jaka basa batia ki nos makidot ki night duty ha kapor kim yo sngew shu real por ke badang men step kabadang yo thia rut baroh ngawan mare biang sa ka kamera badon ipa ngabat ipa na kren yi ngong pa ipa im don shu hagadi sisa na sngew kumba ngam tip shu ma sngew ka don ka ka ba pher ka ta por ka ba parla yanga banne de por bara ba perkhat ye kata kamdai ka jingla jonga kani khubor ka jong Blei ko pentingan yenga marwei bat ipa nga presang ban kontak sa yeng banong yeki wan kloy ipa im dan shu ngamat ye khubor ka jong Blei hapdeng khubor jong ka jing pad do nu hapdeng khubor jong ka jing than akamen sir khubor ka jong Blei kala ban pen khia ye ka jing pang ka do nu ka jong pi khubor ka jong Blei kalaban mat no ikipop ke jong pi katmu karben ka pop jong pi katmu ka khia ka jingkit ka jong pi pisngom don shu balaban map ye pi hakani ka jambit na ko bandong ye pi kadan khubor hagat snam ka jong utrai Jisu ula banne ki khamba ndai tangan pentingan ngi ndai tangan konsul ban comfort ngi hagapor bangi kendo e ke jingja ka Jisu si hendai ban map ban sat no ye ki pop ki jangi ki nang ap jingkhang ha ka ying ka jong utrai ki ma ye ka bor ka jong utrai ngam kwa ban pen slam ye ka jeseng ban ngam ju kham kan slam ye ka jeseng ka jong ki bang akran ne ka tien ka jong Blei la philap ye kata saong ye nga ne ka kwa ban pen kut ye ka jeseng ne ka miet ka bynta da ka bang ong ye pi ki badon ne ka jeseng Radon na pedeng jong pi hakani ka por kabab hisngau
But he don't come ye ka jing pin kia ka jong blei ki pop ki jong pi. He don't come ye ka jing rap ka jong utrai ye ka jing im ka jong pi. Pi sngew ki bahayeng kem la sho. Ki sngew ki bahayeng ki la isi ye pi. Pi sngew ki lok jong pi ki la jingai no ye na pi. Ka pop ka lar ben ha ka jing im ka jong pi. Nga kwa ban ong ye pi ni don u blei ubala ban le ki kamba ubala ban pin kia ka jing pang pop jong pi ubala ban ya rap ye pi ha ka ni ka jan mit ka bamenta. Don khubor hakas nam ka jong Jesus Christ ban sakno yaki pop jong pi baroh kiba don nakani ke jeseng bat nakabanta ki parlok kiba don shabar jo ka jinget kristan le si pim ba jos ngau ye ka message pim you ken mau ban perkhat ye kata haka jing em ka jong pi kwa ban yo mat ye ka jing pen em haka jing em jong pi kwa ban yo mat ye ka bor jong ka jing pelat haka ni ka jan miet ka bamenta. One ye khot sngew ba ye pi hakani ka por bamenta. One shaka duan ka jong utrai ngin ye dwai ker pang na ka benta jong pi ka don ka bor hagas nam ka jong Jesus Christ. There is power in the blood of the lamb. But mangi kinong ab jingkang haka yeng ka jong utrai ni dan kam ban mat feel ye kata ka bor ka jong blei bat na pi kwa ban don hari ke seng pi kwa ban mat ye kata pi ki ban pat mat ye kata one not menta ngin ye dwai ker pang na ka benta jong pi hakani ke jan mit ka bamenta ngangala mat daladi kum no body utrai udale ki kamba e ka jing em ka jonga oh ngam don e kanu ka basni ka jing em jonga handai ngade hi unong po bat ada ngam pliang ye Jesus Christ ka jing em jonga ngan du beneng ngatip tikna ye kata ngalai kit ka kam ka jong blei nadu class 8 bang kala ba mot chwa bang nile ka matric exam ka jonga utrai ula pendan kam utrai ula ya ban kyrkhu ye ka jing em ka jonga ngalamat ye ka bor ka jong blei bat nga kwa ban ong du hakani ka jan mi utrai u kwa ba ma phiru ki bang phat ma mat no menta ka ni ka jeseng assembly ka basis pa khat saw mi na ni ka jeseng ong atrai ngai ngu ya mi banga mat ka bor jo ka jing pelat ka bor jo ka jing pen khia ya ka jing pang pop ka jonga u blei u ong kum ba jingai ka mi ni na ka sat ni kum ta kan jingai no ka pop jong pi nanga ngatai pi so tu hab ong jingai ka mi ni na ka sat ni ka mi ni bat ka sat ni kan mi tengku lanu ru kumjuh hab utrai la mat ki pop jongi utrai ula klep bat onum ken Mawsahew ya kita ki pop jongi lanu ru dan sat ya kita ki pop ki jongi de tang da ka snam ka jong Jesus Christ ngin yer wai lang ka jing wa shaman si